Kim lali krem dah kongo. Kani kalau ada lupa kasenjam ke benangkong, sya kajing sya, tak marah. Tang ba, Hmm. empat shimla keren hakadur ke basyai. Kumno kilik ngat sya kajing long merawat haban sedang kilat dep. Terwai lagi, bakin long no ki, syakri jong u paro. Hmm. Ya kan ni ke bentang, ingin si kan ni ke dekat ke bud, kan ni ke dekat ke ba, arpo, san. Orang nyepet je kata. Bat kila ya ong, melari pen im yanyi, kusya bangin syam ke jing sngobha hakmat ukun ra jongi, bat mangiru ngin long kisakri jong uparo. Liha kan ni kadakot ke warkosan, itu kubu fidak ong menne, balai baka jing keli kambi, namar katu ka jing dawa, ya ka san bentah peding jong kan ka kim kait jong kan sniu, bentah ta ka syaya, ka jing bom ka ang ka jong ki, ya ka jing dawa, ya ka san bentah, ka day namar, haki khamat ka jong ki, ya peding jong kan ka jing ka baki kandu, u Joseph u di bari pen im ya ki ya, wak pen ya ka Hmm. bam, ka baki ki don kam. Hmm. Hmm. Dibentah baki layo ila ka jong ka bentah, Bakindong tangkum kinong bala, hala ka jong ka jaka ka bom de isu ka joki. Menta pat de, ki yai penbor ki ban biang. To nginem da penon kam e ka ji penbor. Hindai ki yai ban biang se sisin da ka ba penon kam la da ki syam ka ji sobha la hakmat u kerat joki. Kebon hakmat paru. Da da paru Hmm. umon. Te maki ki kloy ban. Da la ka jong kumon sobha. Bakin kelalong no ki syakri. Lani da penon kam de ki kentin ku maki keren hati ki jok. Kemudian pakin long no ki merau jong usim paro. Hmm. Te kaba nya ye kini ki traditional Egypt sya kan ka jing long merau ka jing mo pai berkhat. Ka long baki liat ha kata karukom ka baki kim so thu nomor ka jing ka baki kimat. Padahal bagi la poi lu kat sya ka kedan jong umrau haladi hi kam sindon kedu ka jing syai. Ka baki ken so thu balai bi le ko ni. Yaladi. Hmm. Di yakawakum kani ka kyab ngin se kando ru haki kitab ki babur bakum no kiweru ki jaj bendrio namar ka jingkar tu haka yo ka kot hamtam haka jingkar du joka bam baka poi ka kyab baki hapan di merau no yaladi dia kata ingin Hmm. wikeren bentang ingin saya keren andalah poi hi kata ke bentang andai hang ni Hmm. hi sisin bakim don shu la ka jaka ila long hasuin mentah te bakin yai ne pat serta tat hadu baka jingjap kadawan kem yaki ki la khamjit bakin kelalong no ki shakri jong paru dan ni kim ra jong paru te Hmm. kat ha kan ka khap hi ke kerdan ke baki kilong mila ban ong da ka basai ke ying sim ke jong paru kanang roy ha kaspa kan baka Hmm. jingduk pade kada ksam jubor yaki kumki Krishna Hmm. hagani ka benta. Jadi Hmm. nginum ya keren ai ya ka benta jong kiling do ya ka bang ina de ya pet ai ki de khot ki besha kamat. Bat kala ban don ki de khot mabut mu. Hmm. Nginum ya keren ai sepang jong kai long ye long sem jong u Jacob ke belawan hiar nakanan bat ke belayo la ka jong ka jakasyong ha ka jing isne ki jong paru ban ai ka rigoshen. Namar la dangi phai na kata kalian mila ban ong ka jing don jekling do kaduna bat ke jingdon jong ki bayi ki Hmm. basem jong Jacob ru dang duna berkata ka jaka ka bela a ye ki ru le si le ki trei kala ban kershan ka tu kan ni hendre ye ki pada kala don lupa ka jing ada na ka liang jong kling siam ila ban om da ka Hmm. da ka dur ka wasai baki ni kila don lupa ha liang jong ka bor sencar Hmm. wat la ki wan kum ki jong Jacob ki wan na kari kanan na kari ka bolong dong wei ya kari Egypt kadwa ki lingdo pade kilong ki bentar jong
Ke imlang kasalang haka ba yasai haka ba jong blai nak benta usim nak benta kari ki barakoi. Te yakini ki belayo lupa ka benta jong kajing ada nakai bos syar kan num daya rap than yagi hindai ni haban kemi pat nakaliang jong kini kinong Egypt traditional. Ki bela julong ki bela lui ki bela judon nak jong kajaka hindai menta kilong tangkum syakri. Hmm. Thì cái tu kalau ke bentar ke bunyi keren tham tu akan dekat khot ke bentar ke bunyi pe til da pidan e ban ya keren tinggal punya keren syuk kan tu ni Eminya bisa, wai baru konstan. ke khot bar kon rio Hmm. bat u Joseph pula pelong bakata kandong korukom hadu kan ke sini alor ke kendau ke Egypt bau paru unyo ya kawasan bentar Henry tang ke kendau jokiling do ke bom shimlahab au paru. So kadukot ke buat penriu terkasai, baka kebelas sedang ya ketu kesan menta kelalong no karukom na. Ina abot orang bakal kelalong no ka benta ke bomlong syuk ban kerja namar laya belin no haka. Nada bu riketin ke bakam jam kemut peladai karai ke bande bat ke baterikam haki himahi berkowai. Hmm. Ka benta ke babut hadin jong ketu pada kalong. Laban biang sesisin ya ka kandau jong ki lingdo bakam dei ke jong paro Hmm. ka jing benrap ya ka tu ke benta ka long